Hello paralok, welcome ha kane ka video jong nga mo. Te ha kane ka video nga kwah ban ong ïa phi ki paralok baroh, ki brother jong ngi mo, brother sister jong ngi, kwah ban ong ïa phi kawei namar ngi dei ki YouTuber kiba dang rit mo. Te nga kwah ban pyn-ai jingïarap ïa ngi, ban support ïa ngi ki YouTuber. Hooid, bun ki YouTuber nga kwah, nga tip bun kine ki YouTuber. Hooid, YouTuber phi ruh mo. Lada don kiba peit ki YouTuber ba peit ïa kane ka video jong nga, kwah ban ong ïa phi kawei. Nai plie channel tang ïa marwei ïa la jong mo. Nga kwah ban plie channel, ym dei na bynta jong nga, bynta jong ki subscriber. Hooid shisha, ym klet ïa kata ba nga ong. Namar bun kine ki paralok jong ngi ki kwah ba ngin ai jingïarap ïa ki dei ha ka por ba kim don ei ei ban top up aïu. Hooid nga tip. Te namar bun kine ki paralok ki ong ïa nga em, boss phi lah ban ai redeem code, ngi kwah ban top up kata kata. Hooid, ba wan special airdrop, ba wan kata em, ba kwah ban spin aïu aïu. Hooid nga kwah, nga kwah mo. Te leh kumno pat? Te kwah ban ong ïa phi kawei, lada phi lah ban support, ban kyrshan lem ïa nga em, ki paralok ki brother jong ngi, lada phi lah ban support ïa nga, ban kyrshan lem ïa nga, hooid shisha ngam klet ïa kata ba nga ong. Nga lah ban ai jingïarap ïa phi, ban kyrshan lem ïa phi, ban ai ka redeem kumto ban top up noh. Lada phi lah ban support ïa nga shisha ngam klet ïa kata. Kane dei na bynta jong pisa, kane YouTube dei na bynta jong pisa ki paralok baroh mo. Te sngewbha share kane ka video sha ki paralok jong ngi, sha ki paralok jong phi, sa share kane ka video, sa kyrshan lem, sa support lem mo. Sa peit kane ka video, sa comment ïa nga. Will support you brother, sa comment kumta mo. Sa comment kumta, nga kwah ba comment ïa nga ha kane ka video jong nga. Sa comment baroh kine subscriber kiba wan peit ïa kane ka video jong nga, sa comment ïa nga mo. Te bun kine ki YouTuber jong ngi ki dang rit subscriber, ki sister jong ngi, ki brother jong ngi. Hooid bun kiba wan ha ka stream jong nga, ki sister ki brother. Te nga la klet, nga la klet ïa kita ki sister ki brother kiba wan. Nga la klet ïa channel jong ki mo. Hooid lada ki subscribe ïa ka channel jong nga, nga la subscribe back. Te lada phi peit kane ka video jong nga, sa comment ïa nga mo, ki YouTuber ruh sa comment ïa nga. Khnang ba ngin ïoh ban introduce marwei marwei mo. Hap ban ïarap iwei ïa iwei em. Introduce ïa iwei ïa iwei, ka channel jong iwei iwei mo. Te ïarap lem paralok kine ki YouTuber ruh, lada phi peit ka video jong nga, te ïarap lem ïa ngi, ïa support lang ïa ngi mo. Sa introduce ka channel, hooid lah ban introduce tang ban ong paralok ne ruh YouTuber, ïa support lang ïa ngi mo kumta. Ngi lah ban ong tang kumta ruh, support lang leh sngewbha mo, tang kumta ngi lah ban ong. Sngewbha ban leh ka channel ban support lang, kyrshan lang ïa para Khasi jong ngi, para Pnar jong ngi mo. Nga dei Pnar hooid. Tang ba Khasi jong ngi hooid ki bun mo. Pnar ki bun, te support lang mo paralok. Tang kata hi, khublei shibun, ngin ïakynduh pat ha ka next video jong nga.